Man ba upol udan ha Ephesus. Ulay kando iki kat arbot kisenran hang ta. Badai hang ta bu upol utip. Bakini kisenran ha Ephesus. Kimpat iyo priang iyo mensim bakhoy. Hakikam ki apostle ngi Shamba la pen baptis ye kita ki kat arbot kisenran ha Ephesus da ka jing baptis Yohanes. Ka jing baptis ka jing kala ka bumut. Henry kai kita ka jing baptis ka jing kala ka bumut. Bat balay beladan kam pen baptis yang sash sien ye kita ki kat arbot kisenran ha Ephesus. Hatu long pen baptis arsien. Hakani ka video ngan IP lightly ki mat ki baydai bat kani ka phang. Men mangi pusan ya ke doktrin ka jing baptis. Yam lakhan nati jeliu ya katanrai root etymology. Namar kata ka jujaru ka fallacy ka illegitimate totality transfer. Henry kawi na ka jing jahe ki kam ki apostle ka lenong ka bakar kandai ka penbore ngi bangit perkhat na kumai pat. Mansngo thu ya ka jing mut jong ka baptis ha ka Hebraic cultural etymology. Ka kentin baptis ha ki jaj benil jiu kam long satya ka kentin nang wei lani ka kentin thamai. Namar ha ki rukom jong ki jiu ki judon ki rukom san. Judan rukir kom sum. Bat Yohanes upen baptis na karukom kaba Yohanes utip. Henry ka pat ka pen pher ya ka baptis Yohanes na ka baptis ki rukam. Yohanes upen baptis ya ka kalabumut. Ka jing pen kre shwa ka jingwan ukhulang brat. Uong ngalong ka ktien ka paperta hari klau. Ban pen kre ya ka lenti ka jong utrai. Ban pen bet ya ka lenti ka jong u. Ka baptis Yohanes kadai ka jing ben kre ya ka donut shwa ka jingwan ukres. Habang ngipai pat ki kam ki apostle ngi bai ki senran ha Ephesus lapen baptis arsin. Lese don ki bapen kesan ya kitu ki bapen baptis arsin da ka bapen dan kam ya kini kalenong. Ha ka commission bakrau ka ba utrai ai. Ki apostle ki yo pediang ya ka model ka jing baptis. Pen baptis ha ka kerteng ukpa ukhun bat uman sim bakhoy. Bat kadai kani kadau ka ba upol uhapan pen baptis sasisian ya kisenran hapo Ephesus. Namar wat lada ki don ya ka baptis Yohanes Henry kim shim don ya ka baptis ka commission bakrau. Kani kadai ka jing kentu jonga. Lada pen baptis pi haka kerteng ukpa haka kerteng ukhun bat haka kerteng umensim bakhuj. Pim dan kam syu pen baptis arsin. Haka ju ka model jong ka commission bakrau. Yohanes unang pen baptis. Shim la imslem men yo pediang. Ya kata ka model ka rukom pen baptis ka commission bakrau. Henry ha ka jing baptis utrai Jisu ha Jordan. Yohanes uyo men sakhi ya ublei ukpa, ublei ukhon bat ublei unang sim bakhoy haju. Uni ulang ukhon jonga ubangi iet bat ubang ngasngobha. Hallelujah.